khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council Maweit Circle, hapoh ka jingïalam u samla Shemphang Tyrsa President, bad u samla Maximiliando Umyong, mynta ka sngi Thohdieng ka 18 tarik Naitung 2025, ka la ïoh ban buh jingthoh hapoh ka ophis PWD Nongstoiñ, hadien ka jingïoh ïa ka jingujor halor ka jingsuki ban pyntrei ïa ka surok Nongstoiñ Maweit, kaba 12 kilometer na Mawdom sha Maweit. Lah ban kdew hangne ba watla ka jingpyntrei ïa ka surok Nongstoiñ Maweit ka la dep kumba 23 kilometer eiei, hynrei ïa ka bynta kaba dang sah sa kumba 12 kilometer, ha kaba ka la ktah ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, khamtam mynta ba dei ka por slap. Ki nongkitkam ka HYC ki la pynpaw ba watla ha kane ka sngi kim shym la ïoh ban ïakynduh ïa u EE, hynrei ki la ïoh ban ïakren bad u SDO, ha kaba na ka liang ka tnat ba dei peit ka la kular ban shim khia ïa katei ka bynta. Shuh shuh halor ka jingsuki ban pyntrei ïa katei ka surok, na ka liang ka HYC ka la ïoh ruh ban ïakren halor ka jingsniew jong katei ka bynta ba dang sah jong ka surok, ha kaba la ong ba ka la wanrah jingeh ïa ki paidbah nongleit nongwan jong katei ka dong bad ka thaiñ, khamtam ïa kiba pang ba shitom. Na ka liang ka HYC ka kyntu ïa u kontraktor ban ïarap lem ïa ka thaiñ ha kum kane ka por, khnang ba kan ym ktah ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah, khamtam kiba pang ba shitom, bad ki la pynpaw ruh ba ngeit skhem ba u kontraktor bad ka ophis kan shim khia. Ta ka sngi na ka liang jong ka Hynñiewtrep Youth Council Maweit Circle, ngi wan ha kane ka ophis ka PWD Nongstoiñ, West Khasi Hills District, halor ka phang ka jingujor halor ka jingsuki ban pyntrei ïa ka surok Nongstoiñ Maweit Road kaba 12 kilometer na Mawdom sha Maweit. Haba dei bad kane ka bynta na ka liang jong ngi, ngi la ïoh ban buh na ka jingthoh, buh copy ha na ophis jong ka Executive Engineer. Bad kumjuh ruh ha kane ka por na ka liang ka jong ngi ngi wan khnang kane ban ïohsngew ïa ka jingshisha na ka ophis. Bad kumjuh ruh haba dei bad kane ka surok, ka jingsuki ban pyntrei kane ka surok ka la wanrah ïa ka jingeh ïa ki paidbah nongleit nongwan jong ka dong ka thaiñ Maweit jong ngi, khamtam ïa kiba pang kiba shitom. Te kumta na ka liang jong ngi ka Maweit Circle, kane ka por ngi wan, kane ka por kyrpad ruh ïa ka ophis ban leit jurip bad ban ïakren ïa u kontraktor ban pyntrei ïa kane ka surok bad ban pynkloi ruh ban pyntrei ïa kane ka surok. Namar ba katkum ka jingleit jong ngi ka work order ba kane ka surok ka dei ban pyndep noh hapoh ka 20 tarik jong u bnai September 2025. Te kumta na ka liang jong ngi kyrpad ïa ka ophis, khamtam eh ïa u kontraktor ba pyntrei ïa kane ka surok kaba 12 kilometer, ba u dei ban shim khia bad u dei ban pyndep ïa katei ka surok katkum ka work order kaba la issue da ka ophis. Ba lada um pyndep katkum katei ka tarik kaba la issue da ka ophis, ngi kyrpad ïa ka ophis ka dei ban leh ei ei ïa une u kontraktor. Namar ba kane ka jingkheiñ sting bad ka jingbym shim khia ka jong u ka la wanrah jingeh ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad khamtam eh ïa ki paidbah nongleit nongwan kiba pang kiba shitom kiba ïaid lyngba kane ka surok kaba 12 kilometer. Te kumta ha kane ka por kaba mynta da ka jingsngewkhia bad da ka jingkitkhlieh ïa la ka dong ka thaiñ kum ka seng kaba peit ïa ka bha ka miat, kaba peit ïa ka roi ka par ka dong ka thaiñ, ngi dap da ka jingsngewkhia haba dei bad kane ka bynta, dei bad ka surok kaba 23 kilometer kaba dei na ka Nongstoiñ haduh Mawdom. Te ngi i ba kontraktor jong kane ka surok ba pyntrei kane 2 kilometer la shim khia hi bad ka kam ruh ngi i mynta ka la jan dep. Te ngi dang kyrpad ïa u, ka dang don ka bynta ma u da hap ban sumar, ban peit ban kmie biang. Namar ba dang don ngi katto katne ki bynta kaba kane ka surok kaba la dep ban siang rong mynta don ki jaka kiba la jot, kiba bym, kiba dang sniew. Te ngi kyrpad ïa u ban peit ban sumar biang bad kumjuh ruh ban siang bha ha kine ki jaka kiba la khoh lane ha kine ki jaka kiba la jot. Namar ba i hooid ka jingpyntrei ka la biang, ka la jan long success 100%. Hynrei ka don katto katne jaka kiba ngi hap dang, kaba dang hap ban repair lane hap donkam ban trei bha haba ïadei bad kane ka surok kaba 2 kilo 3 kilometer. Bad kumjuh ruh sa kawei pat ha kane ka por nga buh ïa kane ka jingkyrpad ha khmat jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ Mawhait baroh kawei. Ngi sngewkmen shibun ba ngi la ïoh ïa kane ka surok kaba 2 kilo 3 kilometer, kaba ka la long ka jingmyntoi ba kin kyrkhu shibun eh ïa ka dong ka thaiñ jong ngi kaba ngi la ap khmih lynti da ki phew phew snem bad mynta ka la ka urlong. Te nga ka buh ka jingkyrpad haba ka dei ka surok ka jong ngi kaba ngi hap ban ïaid ma ngi. Te ngi kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ngi ki dei ban peit bha, ki dei ban sumar bha. Ym dei ban pynjot ïa ki signboard lane ïa kino kino ki jingtei kaba ngi la dep ïohi ba kane kaba pyntrei ïa kane ka surok. Namar ba kane baroh ka dei ki tiar ne ka dei ka surok ka jong ngi ba kiei kiei kiba pynïeng ki signboard ruh ka dei namta ka jingbuh jingtip namta ki jong ngi ki paidbah jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Te tang kita hi ka jingkyrpad na ka liang jong ka seng ba ki kyrpad ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ sngewbha ban ïatreilang ban shim khia lang ïa kane ka jingkyrpad jong ngi na ka HYC Mawhait Circle. Khublei shibun.